Uwei pat te u la hap hapdeng ki diengshah. Te kita ki diengshah ki la ïa mih bad ki la ïa kjap ïa u, te um shym la sei soh. Sngewsynei nga une u soh. Une u symbai ba la ïa hap ha diengshah, nga sngewsynei palat. Nga sngewsynei palat ïa une u symbai ba hap hapdeng ki diengshah. Une u symbai mar ba hap hapdeng jong ki diengshah. Bapli u mih bad wut bad bud, u dang long ha une u symbai. U mih, u rieh tngen hapoh ïa ki diengshah, u dang long bha. Katba u nang meh ki sla kiba itynnad, ka met jong une u dieng ka la itynnad. Hynrei namar une u diengshah u la ïaw. Don ki diengshah kiba nep, kiba thar. Une u diengshah u nang mih. Wan ka lyer ka beh ïa une u diengshah, ka leit dei ïa uto u symbai, ki pynmong, ki pynjot ïa ki sla. Pynjot ïa ka dei ka met jong uto u dieng. Hato phim sngewsynei kum ïa uta u jait symbai? Phim sngewsynei? Ket tu kin meh la ïa u diengshah. Ne phi ong kumta? Nga sngewsynei, sngap sa shisien nga ong ïa phi. U nang bet, u la bet ïa u symbai. Hynrei u la leit hap hapdeng ki diengshah. Bad kumta u la mih une u symbai. Itynnad ki sla, ka jingdur ka dar ïa u symbai. I long bha. Hynrei u don hapdeng ki diengshah. Ka lyer ka beh ka kynwit. Hynrei kine ki diengshah ki leit lynbup ïa une u symbai. Bad ki pynjot ïa ki sla bad ïa ka met. Bad une u symbai mynta u la long chyrwang, chyrwang, chyrwang. Hato phim isynei kum ïa uta u jait symbai? He? Isynei. Nga isynei eh. Amen. Nga isynei palat ïa une u symbai. Nga kren ïa kine ki Khristan. Une u symbai hangne kren ïa ki Khristan ki bym bat jutang. Amen. Amen. Ngan shu pynlyngkot hangne. Nga la ïathuh ïa phi, une u symbai u la mer hapdeng ki diengshah. Kumta ka jinglong mynsiem ka jong ngi ruh. Teng teng da don ki diengshah. Teng teng ki kmie ki kpa ki long diengshah. Teng teng ki khun ki long diengshah ïa ki jinglong mynsiem jong ngi. Amen. Amen. Teng teng ki kmie ki kpa ki long diengshah. Ym dei tang ki dieng pyngkiang, hynrei ki diengshah. Dieng pyngkiang, sit la ka sit. Hynrei u diengshah ban phut ruh ym long, u shu thar bichak, chak, chak, chak. Wit. Phim wit. Teng teng kumto lada ka lyer ka jai jai, oh, ngi subang, ngi subang. Kine ki ïoh mynsiem ba shakri Blei ki leh kumta. Dang don ba pynthut, oh, subang, subang. Wan ka kpa, pa da da. Me te me wan ka kmie, pa da da da. Kumta leh. Kito ki khun ne kito kiba ïoh mynsiem ne u tnga ne ka lok ka por. Ni dong chuk. Tu shah ni pang mynsiem. Ka jot ka jinglong mynsiem. Ka jot ka jinglong mynsiem. Thar beit chok chi chok. Khet kumno? Khet kumno to ong ma phi? Hato un ong une u symbai, kum ïa pha jait diengshah ngan da khet naduh U Trai. Um lah ban ong namar u kham hashwa utu u diengshah. Kren da kaba shai kine ki dei ki kmie ki kpa. Amen. Kren da kaba shai kine nga khlem rieh. Ki dei ki kmie ki kpa. Teng teng ki jinglong mynsiem ki khun. La long mynsiem, la shakri Blei. La ïeit la ïa long kum ki jingthung kiba dang long, kiba ïaroh ïa U Blei. Hynrei ki kmie ki long kum ki dei ki diengshah. Puk, puk, puk nangne. Ha jaka ba u san u hap ban ran noh kumto kber ap wit ïa ka lynti mih jong u. Amen. Phi tip ha ïa u kber ruh. Da la mut mih u kber phi ap pynwit un ym mih shuh syndon. Dei ne em? Ha jaka u mut ban mih kito ki kroiñ hangta, da kumne te ïa pyndam noh ka thliew mih syndon. Phin thngat syndon. Ngan bam ïa u kber ne ïoh shibit. Ap pynwit ap pynmih. Ri ap pynwit. Ka dei ka kroiñ kata noh. Ha, wan noh jai. Jaka la jong. Kynmaw ba ki kmie kpa ho. Amen. Katba ngi dang shakri U Trai, phi long kum ki diengshah ap dungkai puk puk. Tnga ruh kajuh hi ïa ki lok lane ki lok ruh ïa ki tnga. Oh, ym da te. Mawbha. Da phi ap lehkai. Ïoh ka dei ka jinglong mynsiem ka da lah ba lah. Hei khun leit jingïaseng ki. Hei khun leit jingïaseng ki. Leit ma phi kan. Phim sa jah dai. Haleluya. Haleluya. Ka dei nga kren shisha, ngam don ïa ka dohnud la slem, nga kwah kren ïa ka ktien jong U Blei. Haleluya. Amen. Ka jinglong mynsiem jong ngi. Te u smai ba don napdeng jong ki diengshah. Jynjar bha. Peit hoi ki samla kynmaw bha. Phi long u smai babha. Haleluya. Amen. Ïoh phi leit bet ïa la jong kruk. Ha ki diengshah kynmaw. Phi da mut mih. Me leit trei shuwa. Leit jingïaseng. Ong te ka lok leit tu lok phi leit shuwa. Ha bun ïa. Ka jingkynmaw ai dang samla da ka tu ngi roh ngi shakri ïa U Blei mynta ba dei. Shu shah khñion beit. Te mut duwai. Katu ka tiar te me. Shu duwai sa hangne. Katu ka ïu te me kum ka te. Long kum ki diengshah u dei u jingthung. Wa phi thung. Jynjar. Amen. Amen. Jynjar une u jingthung. Ko ki khun ki jong U Blei. Kwah ban ong ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai. Peit kane ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Te kita ki diengshah ki la ïa mih bad ki la ïa kjap ïa u, te um shym la seisoh. Sngewsih. Um seisoh shuh syndon. Amen. Ni phi ong hun tu kein. Jingshisha ngi kwah ban seisoh. Haleluya. Amen. Ding ba don na kper ibu bym seisoh, at noh nang kloi thang ka ding, ait ding man. Amen. Amen. Mo, don jingmut u Jisu u ong ba kum ïa u jait ding naduh U Trai yn khet. Amen. Ngi kwah ba ngin seisoh, u jingthung u dei ban seisoh. Wat nym pynwit ïa ka jingshakri Blei. Amen. Amen. Wat nym pynwit ïa ka jingshakri Blei. Ïoh ba um seisoh. Haba u don hapdeng ki diengshah u symbai um seisoh. Wit u swai. Phi shu ïohi ki symbai kiba don hapdeng ki diengshah. U swai, u wit saw leng leng. U da jrong ruh shu jrong, da beh leh ruh khrong. Namar balei u swai. Don kiba pynwit. Amen. Amen. Leit ma phi, te u dieng ba don marwei hapdeng lum, ha kliar lum. Da wan ka lyer langthari kaba kat ka dang ruh tu dieng lum. Khlem khih na Trai, namar balei? Skhem. Haleluya. Amen. Ym don shah ba pynwit ïa u. Te ka daw u ïeng skhem. Ki soh ïa man ki snem kheiñ soh. Haleluya. Namar ki mih soh. Hynrei u symbai ba don hapdeng ki diengshah, ong ka Baibl, u khlem mih soh shuh namar balei? Don jingthut ha ka lynti. Don jingthut ha kaba mut ban san ruh u la thut u pa. Te ka daw u khlem seisoh shuh. Nga ong ïa phi. Kynmaw ba ka ktien ka jong U Trai. Da phim dei ma phi sa la ïathuh lang ïa kiwei ruh. Haleluya. Amen. Ong wat nym pynwit ïa ka jingshakri Blei. Wat nym pynwit. Namar balei un ym seisoh shuh. Khyndew kaba saw kaba khadduh. Khyndew kaba saw kaba khadduh, ka jaka lane ka nongrim kaba saw kaba khadduh ka dei kane. Uwei pat u la, uwei pat te u la hap da ka khyndew kaba bha, sngewskuiñ palat na ka ktien jong U Blei. Bad u la seisoh ba mih bad ba man bun de. Te u la sei ïa uba 30 shah, bad ïa uba 60 shah, bad ïa uba 100 shah, 1000 shah ngan kren da ka jingngeit. Amen. Haleluya. Amen. Kane ka ktien ka jong U Blei. Symbai uba saw, haba u bet une, u nongbet ïa une u symbai, u leit hap ka khyndew ba la tih bha, ka khyndew kaba sboh, ka khyndew kaba bha. Amen. Amen. Mar ba ïoh hap une u symbai da ka jaka, u la mih une u symbai. Amen. Amen. U la sdang ban pynïar ki thied, o sngewhun ban pynïar thied ruh. Amen. Amen. Katba nang suh ki thied, o nang sngewbang. Ka sboh ruh ïoh nangtai. Ka um ruh ïoh nangtai. U la heh, u la sait, u la plung une u symbai. Amen. U la heh, u la symbai, une u symbai, une u dieng. Bad la ki sla ki nat jong une u Ding o la itynnad, la sdang ban pynïar shatai. Sha mihngi, sha samngi, shatei, sha mihngi, la pynïar. Ki sla kiba i lum. Ka don sa ka aïom, mih sa ki syntiew. Haleluya. Amen. Bad la mih ki syntiew, mih sa ki soh. Sngewskuiñ palat. Une uba bet ong, nga la dei ha ka jaka kaba dei bad kaba ihun shisha. Amen. Amen. Namar la hap ha ka jaka kaba dei ha kaba bet ïa u symbai. Bad u la sei soh. Amen. Amen. Ei une u jait khyndew, kaei kane ka jait khyndew? Kane ka khyndew ka kren ïa ki Khristan kiba shisha. Haleluya. Amen. Kren ïa ki Khristan kiba shisha. Kiba bat jutang. Ki bym leh mynleh. Lane ki bym len ïa ka jingshisha. Ki por baroh. Amen. Amen. Lane ki dei ki Khristan ki bym pynïasyriem dur bad ka pyrthei. Haleluya. Bad kiba seisoh man ka por. Ki dei ki Khristan kiba shisha. Kren ïa phi kane ka step, kane ka sngi. Ka ktien ka jong U Blei, lada ka dei ïa ka dohnud kaba shisha, ka jingkylla da ihun. Amen. Amen. Da ihun, ym dei ba shu kylla shi sngi ar sngi, shi taïew ar taïew, shi bnai ar bnai, shi teng snem shi snem. Hadien kata, sdang ban leh biang ïa ki kam rim. Sdang ban leh biang ïa ki kam kiba mynnin, kiba mynshuwa, kiba la bret, kiba la isih, sdang ban leh khar biang. Long u ksew. Uf. Ïoh, ïoh. Shibit hangto. La kyrang sngewthuh ïa ka jing. La mih. La mih. Sdang biang. Ai. Ai ka jinglong ksew. Petros ong ïa ka dam dei tang ong ma nga. Ki Khristan kiba phai dien, ki Khristan ki bym neh, bym shai long kumta. Tang shi phang ar phang. Ni la da phai, u la phai. Phai biang sha ka pyrthei. Khristan kiba shisha. Kiba bat ïa ka jutang. Ha kane ka sngi kylla ba mut. Nga la ong Jisu map ïa ki pop jong nga. Bat ïa ka da. Nga la ong Trai ngan ym leh pop shuh. Ban ym leh pop shuh. Ym dei ba shu ïa kular kai bad U Blei. Nga ong ïa phi naduh ba sdang ne wat ïalehkai bad U Blei. U Blei um dei u briew. Ni phi ong dei u briew. Blei jong ngi u dei U Blei uba shisha bad uba hok. Ba don ka bor ka kti ban pynïap ban pynim ïa phi. Amen. Amen. Tang ba wat ïalehkai bat ïa ka jutang. Phin ym kular ha u briew, phi kular ha U Blei. Ki shakri jong U Blei ki dei tang ki shakri jong U Blei kiba pynsngew, kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ban ïarah ïa phi, ban shan ïa phi. Hynrei ba phi kat ba phi kular, phin ym kular ha u briew, ha U Blei. Amen. Amen. Tang ba bat ïa ka jutang, la ha kano kano ka jingïashem, la ha kano kano ka jingïakynduh, long jingshai beit. Lada don kata ka jingbymman na ka dohnud jong phi, kwah, o di, kwah kren sih, kwah dom, kwah bitar, ong Soitan phet abai. Amen. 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 Phin ym pynkohnguh. Namar Soitan ïa kine kiba la kylla ba mut em, u leh kumne. Ha ka shyntur, ha u thylliej, ha ka jingmut jong u, ha ka dohnud jong u. Wan klik, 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 pyndom da kumne, te shibit kan mih ka dei ka jingbitar. Oi, te la mih ka dei ka jingbitar, ka tang nak ka mynsiem, dei ne em? Te ka daw, shi kaba nga, shi thap pang, nga dup meme. Haleluya. Amen. Shisha, ba phin ïaleh pyrshah ïa ki atiar jong u Soitan, dei na kane ka daw. Ha jaka nga, shi ka khnap pha, shi ka siang, shi ka kti, shi ka kjat pha, da nga shi doh pha. Haleluya. Te u Soitan bluit un mih na phi. Phi khlem leh pop ha kane ka sngi ruh, namar balei phi khlem ailad ïa u Soitan. Amen. Amen. Dei na kane ka daw. Bun ngi shah rem ha u Soitan, Soitan u ri khie kiak shi kiak ha kyndong namar balei. Ki Khristan kiba tang na sla. Da la dom, sngewsarong da pun da. U da leh shisha. Lane tharai, lane leh biang ïa kine ki jingleh bam biang, lane im biang, kren biang ïa kine ki jing, ïa kaba phi ju kren. Soitan ong peit tang kumtu wat leh. Soitan u rikhi na kyndong. Haba u rikhi u Soitan ki rikhi para marjan ruh. Haba ki rikhi para marjan, pyrthei ka rikhi. Oh. Don ruh ki Khristan validity ruh. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Kiba don ka aïom kut. Ha ka jingshisha ki Khristan ba shisha. Naduh ba la bat jutang. Tad haduh ba u Jisu wan ban rong. Haleluya. Amen. Kin ïaineh bad U Blei ha ki por baroh. Ym dei ba kut biang. Amen. Khristan kiba ym dei kiba shisha, u symbai bym hap ïa ki jaka ba shisha. Ha ka por ba ani, por ba shongshit, por ba ïa, oh, ni la ïoh mynsiem eh. Hynrei tang katu kane la kut. Kut noh. Ngim dei ban long kumta. Haleluya. Amen. Ngim dei ban long kumta. Ko ki khun ka jong U Blei. Ngi dei ban long kum u symbai uba hap ha ki khyndew babha. Kren ïa ka dohnud ka dohnud mynne. Ka dohnud jong ka rud lynti. Ka dohnud jong ki mawsiang. Ka dohnud jong ki diengshah. Bad ka dohnud jong ka khyndew kaba bha. Blei kwah ïa ka khyndew babha. Blei kwah ïa nga ba ngi dei ban don ka dohnud kaba shisha. Pdiang thikna ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong phi. Amen. Bad haba phi pdiang thikna ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong phi, kum u symbai, bad haba un mih, amen, kiwei kin ïoh jingkyrkhu. Amen. Amen. Kiwei kin ïoh jingkyrkhu. Oh, thiang dum soh. Ki ïa bam kiwei. Da phi la ïap ma phi ruh lei lei, phi kpa la kham rangbah da leit noh kham kloi. Kiwei kin bam. Amen. Amen. Ni phi ong ni ki ruh kum ngi hi lashai. Tang ka kpei kum ïoh. Kin ym long kumta, kin mih pyrthei. Kin long u soh ba bang. Kin mih soh namar la bet ïa u symbai. Da ka daw wan ba long diengshah. Haleluya. Da ka daw, da ki kmie ki kpa, kiba symbai dang don ha jrong maw, rah jaka noh. Namar ba wan mih bha. Amen. Wan mih bha, rah noh ka khyndew kaba dei kaba sboh. Amen. Ha ka jingshisha, u nongthung jingthung u sngewthuh ban sumar ïa u symbai. Don ruh ki jait nongbet, ki jait nongthung. Ki leh kumno? Thung syn thung, khlem peit roh shi snem ih tu. Ïa, bah lashai, ïa, kong lashai, leit ot kba, leit ot bad, leit lum symbai bad nga. Leit ïa kper. Woo, tang ka phlang. Woo, symbai, symbai. Mynshuwa nga bet kba mynta ong bih ban ai une. Baroh shi snem khlem leit. O ki kmie ki kpa, nga kren eh ha kane ka step. Sa dom ïa nga ruh lei lei. Ki kmie ki kpa, wat sngewbang. Tang ba bet, shen bet sa ong ba un sa san noh tu. Ki kmie lynti lei de ho ho. Sha ka pyrthei, ha kaei kaei. Ym don na pdeng jong ngi, nga shu kren namar nga ngeit kane ka khubor kan long ka jingkyrkhu ïa ki hajar. Amen. Haleluya, ba ngi la record khnang. Trai ym don na pdeng jong ngi, da don kylla noh ho. Da ym don. Ruh lei lei nga kren ïa se don kiba peit ïa kane ka video ka jong ngi. Amen. Thung ïa u symbai khlem sumar. Pha leit jingïaseng na ki khun ïa lade thiah jingthiah. Oh, sngewbang. Te la wai jingïaseng ani la ki. Biang tip top du wa, u nunta. Kum kita, kim long. Blei um kwah ngi ba ngin long kumta. Kwah, da leit peit kein ïa uta u symbai, u mer kumno, u mih kumno, u khawieh kumno i sla. Haleluya. Amen. Ïoh ki khawieh khongpong da ka pangkha. Kot snon. Da ka daw ki kmie ki kpa, shim ka responsibility. Haleluya. Amen. Ïoh ka khawieh khongpong, mut ïa khmat ka ïaid man. Phim tip. Ïoh snow tong ïoh tu khun ïoh phi ïaid khongpong de kong. Kumno kumta? Ha, kumno kumta? Ngam tip tu. Namar balei? Ba phim don ryngkat. Haleluya. Da ka daw to ngin bet ïa u symbai ba da phuh. Kiwei lei ki dei ki nongthung diengsoh ki ong lei. Kumno? Ka du phut ki ong. 3 phut ne 4 phut, sawdong jong utu u diengsoh hap ban pynkhuid, wat tang ïa iwei i phlang iba mih hajan, bret shatai. Ym dei ban pynwit. Amen. Amen. Hynrei ngi ha ka jinglong mynsiem, lada ki nongsumar bri ki nud ki klah haduh katta, balei ngi ha kaba kynja mynsiem ngim lah? Amen. Ka dei tang ka jingjaituh, ka jingshim kabu ïa U Blei. Eh, Blei jingbymap eh. Tang ba ngin da kut ka validity jong ka jingmap eh jong U Blei ko, ba ïeit jong U Blei. U Blei ong bye bye. Ki nang shu khlieh ïa u jong U Blei, bye bye. Amen. Ko ki khun ka jong U Blei, kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. To ngin long kum ki symbai kiba hap da ka khyndew kaba bha. Mih ïa u soh. Amen. Amen. Bad nga ngeit baroh na pdeng jong ngi, ka dei ka jingshakri bad kawei ka jaka ruh dei ba kiwei kin ïohi ïa ka jingshakri ba ki mih ki soh. Amen. Amen. Wei pa wei u symbai u dei beit ha ka khyndew kaba bha. Bad baroh shi katta, lada ki la hap ki diengshah, ki la hap ki mawthar, nga ngeit ha kane ka step pynkynriah jaka. Tang biang. Tang lah ban pynkynriah jaka. Wat ba ong, hu, la heh kane kane. Tang lah. Amen. Amen. Ban pynkynriah ha ka jaka. Tang ki